Cafe Square eduke kabadon han nong tmai shillong ka ai jingrap nakabanta kito ki bakwa ban lek pule yak jing pule MBBS ha Bangladesh bat ha Russia nakabanta ka jing tip ka ba company a chphang kumno ban wat yak admission hakini ki artli ki ri phila ban chupon how to number kandai pran riu lai nyo kandai san nyo ka Jaintia National Council Khliehriat Circle menta ka sngi hapo ka jingalam working president uba Diamond Bare ringkat bat u general secretary uba Simbo Sumer kalalej ban Ïakynduh markmat yau site engineer ka Purban Chal Biltech Private Limited kabapek ya ka jingtray marmon ya ka Surok ba ka thain Khliehriat hakabaya day bat ka jingmi Palat upumpum nakani ka jingshna yau neu Surok kabalakta shikat day yakin nonglej nongwan kipaj ba kibasa marjan bat kham tam yaki khna school kibadang yai lengba oni Surok halor kani kinonyalam jong Jaintia National Council Khliehriat Circle kilalej ban Ïakynduh markmat badu engineer ban kuntu jor ya katanat jongu ban le ya kabadon kam khnang ban lai nak jingsha kta jong kipaj ba bat kumju yaki khna school nakaliang jongu engineer ul ai ya jingkular ban shimkhia kata ban sanrej ya Surok arsien hagashisngi